Kamit ke besuk berkemen ya borok kino pek kino sap kino jok kino video ke bang keren bang kaya ke bang apply nanta ti kamat ya ke bang ikwa ban ya keren ban ya tai ya tien ban snow ban samlem shepi we pu we nong shong shong jong kari ka jet biru basi hi borok kawai ti ngam shim la thau ani ngam shim la bu ki bayo ne ki bakot rei mentang in ya keren syapang kamat ba baru kowe ke jelam ya lese ala ban ong ban julap ong jushem hiru ba shibun yaki kun chinrang kamtam ya namta ka bah bentang ka sam kendoshi ban bah bentang ni kun chinrang ikene kamat ka bang sumban kam shibun ba ya ka bang sumban kam ban ni kren ba ya tai ti ya wat ni ti jiliu ba leng bagi ni kimat ki jura leng bagi ni kimat kiba ka jet bru ka tulak nakapor shikapor ti kumbang iji snow hakini ki juk social media mentang shibun kibri plus tam suntu ya kini kamat kibun kibri kibla not hiru banjang haransan ban patai lan ban sam lan ban wer ban khot ya ui pu ui khot cuma jet bru ban long kita kibru ban kibala kamnang kamstak ban duk yo ban talem la ki kun kentai nan ne ki kun shinrang ti nakal yang jungaru ma pha i kan kerwo ma pha i kan sai chepi we bala kum u kun shinrang u dei hi ju kun ka kun kentai ka dei hi ka ju kun ti ngan ma ban ong ba ka kun kentai ka dei ka kun ka ba ki ba ka dei ka kun ka ba pi ki mi ki pa ka ba ki la ne bapak ka kia ka shon jo ka kasan bat nganam ong hiru ba ukun chinrang unlong kumju kumbalong ka kantai henry ni dehi kiju naga kpo ka kmi ni dehi kiju naga kpo ukpa bat naga sengkai jo ukpa hi ya ka ba ukpa ba de pan kha ba la pen he pensan lemba ka ching trishitom jo ukpa ro bat lemba ka ching trishitom jo ka kmi te hangni bat ngadon ban ong ba man sam shipi we pu we leng ba kan ka social media ba khnang ba kan long ka ba kam kloi la ne kan long ka ba kam stat ban pu ti kan ne ka leng ba kan ka lat ka buk share leng ba ki social media ti de si chibun ki boyo ye jemu khat chibun ki boyo ye jemu toy nam ta leng ba ki perthei social media ba ta ti kan ne ka ba nga kwa kalong ba kumang la de kan shakma tiki kun chinrang ro la la le se kum ki mi ki pa ki myo ya ka ba bi biang na ne ka ba bau bai ya la ka long khandet kan soi tinga kwa ban pha she pi ti le se ka jing don jing em ju mi ki pa ka long tang shi ala ne tang sa po wa ti hang ni pa na kwa ba la kum no na ka ban ta ki kun kan thai phila ban ai lai pa wa ba na ka ta kun chinrang ban chi pa wa ba kumba dei kene ka jai ko si jimi ka ba ai jai ka kan thei ba ka kan thei kala ban pe ban chu ki mi ki pa kala ban ki ban ba ya khia ka shon ti henry wat la ka taru ngaju e perkhat mo ji puson omba dei tang ka ta kan thei ka bala ban ki ban ba ya ka khia ka shon henry bobun pan ukhun chinrangi ba ki ba ya kene ka khia ka shon ti teng umi na yin ka kmi na yin ki na yin pa umi thli ban long briu bosatar long urang ba bosatar pat ba adu yo e ka briu ka bom don ni e pat umi ne yin da ka jing mi thli bat ka jing ka bom don ni e ten re dau la yo e ka lok pat yo ban thit chaka yo ban thit puta yo ro ban chnai ka yin ka san to ha to kama te kata ka jing sha ban pen yu khun chenrang ya ka ba un mi thli na ka yin na ka yin chu ki mi ki pa na ba u te hi u chu khun about the chu ubriu hatu phila ban khen ban ong mo to kun chintang dei no mrau la ne moi la ne masilo la ne ka jing le la ne ka jing penyat jo ne ka dusto ting kawan ka jing pakhat jo nga bangala ban ben bat ngala ban nyau ru bangala ban susi leng ba ne ka jing penyat jo ne ka dusto tingam tip le se ki bopun pat ki ba khamyo kamkot ya kata henry kabanga ju ipat ki babun ki le kunta ki shania be ba uta kun shrang uban salai chi kabriu
un sayo hi shato lane un kit un ba hi habau de u khat arbor di kini ki jinglong ki ba kane ka jin pro ko sejuni ka ju penkit ka ju penba yu kun chenrang kat nadu dang ren hadu pa unda lechi ka brio bat chipun ki kun samla lane ki shenrang haba ki shong haying ki kimi ki pa ki trishitom mit labat sni kisha yu slap upria kisha ya ka sni kisha ya ka khriat nomar laki kimi ki pa nomar laki hanan ki para ganthei bat nomar jungki para shenrang ko kunjo tikini ki jing trishitom jungki kun shenrang hato phimla nyomo hato phimla mo bana prakhat sani ba habakat ni kila trishitom hato kiblan hok mo ba kin nyo ban talam lane kin nyo ba lam naka kamati lane naka jinyo lane naka ta ka jington jingam jungki kimi ki ba ti lara pismo ba ka dei ni jingkran junga panang ne sakman to ale ni nei persang no ba min thau no ibut kilat la kalong distinta la kalong ka ba sipo aputing karu ise kan penlang yu bo long daki po aja nana daki po lak bat kumjuru naga jing ajimut naga shikentin ise ka penyu men simpan bat ka penlong nang ba ka penlong yu brio nane ka brio ya ka bakin don ya ka por alor late bat kinyo ya ka por kitiar ya ka jinang jingstan ya jing sempang ya jing ya shlem ya ki bobon ba di lesi hapting kene ke jingkran lane ke jing pensha lane ke jing stamlem junga shepi kalong ka bakhendiat lane kalong markong pongpat di ngapan map na pi kum ki kimi ki pa ngapan map na pi ki parlok projo ya kene ke jingkran junga lese kalong ka balai na ka balai kat kum ka riti dustur kulshon jong kene ka jet berkosi juni di henre wala ka taru ngai ban lemba ka jing terha lemba ka jing sat selang jong ki kun chenrang na ba kila trishitom kila ketia saki budum dia ru seki kising kisru lemba ka jing pendak penbiang ki kun nam ta ki kun ki ti nam ta ka lok nam ta ki kimi ki pa tentang ukip amaloi ani ukip arkenrat ngala bono mo lesu ula benkit aring asam tentang uhap iban psa ya kalok ki kun tentang uhap psa ru ki kimi ki pa na jong de kum kini jing chia ka bo kun cherang kasi bala trut keding kamau bala syak ya keslap upria ba aku kejat penriu bala no pat bangin sakindit no na kane ke jing yotia dengan ngi lemba kane ke jing pensyai le ke jing samlem junga lemba kini di social media de se phila banyo pio jing toi la kalong kendet ane kalong 10% ane ke 10% ro dengan ngi ba lemba kini ki baro lemba ke jing penya ke jung play ba kecing esam bat kecing epet bat kecing wat ngeti ya kita rai nak kapor cakapor tingin yo ya kita kisok kisambai ko bangi thong yu ding so nyam tra deng ba kecing trishitom deng ba kecing pen khu yu nut nyer kat hadu bo dasan kat hadu bo na yo yu so da ki post nam ben pan pade kat yu brio ba jin hadu da ki arpo la ne lai post nam ni su yu i ya uso cuma jingjok la ne uso jong ba jingjat te kumta ni ru kun ki brio ni pensim watla ni per na to jingtung de pemban uso de wine ki u sombo perkat dan u longdok long snam nam ta joma jumpi ditang kini kendiat asam sepi but na share sepi dan bahkan ne ka jingdon juga mesin juga bangan samlem sepi wei le se kitan ki baklat le se ki dan ki pom sim laput perkat le se ki dan ki to ki pri ki pom pam kwa ru te ngapan map iki ditang kini kublesi pun kublesi syarmu